Sa sisin ngi pidiang subhay pi ki parabangait biid borok ki parok ki parajon. Siya gani kajing mani kajing syakri yaw blay lingba kani online service kabala penbit penbiang nagabalang presbyterian nong tamay. Kajing kublay pi way ru kumju haka kerteng kabatyang tam kabadon bor tam kajing utray bat unong panim jeng yu Jesus Christ. Ki parabangait biid akani kasingiw blay kadayru kasingiw blay kabakerpang. Haba gibalang baro apo jong kasi jantia Presbyterian Assembly ni rakhi kini kasngi kum kata theological Sunday kasngi ublay hakabangikan mau hai ki jing duai ki bakerpang nakamenta ki shlem ki ba ai jing hikai bat ki bat pentebit jong ka synod ka jongi jong ka assembly bat jong baro ki badon hakani ka re India bat keleng satlak perthai ki shlem ki ba ai ki jing hikai ki shakri ki jong ublay lada ki long ki pastor na ki long ki missionary ngiken mau hi ki jing duai kerpang na kemta ki ni ki shlem na ki school ki college ha ki jing duai ki bakerpang ni kershan ya ki ba ublay unang yai don kat bat kani ka ministry bat kani ka jing trai baleng ba jong ki shakri ki jing ublay kinang yai mi bat banang yai tur sikaleng kha ka jong utrai bat banang yai penyar bat banang yai pentulun ya ka kam ka jong ublay Iangu ublay ba haka assembly jongi ngidon ya ka theological college ka John Roberts Theological College kabangi kaba ublay ulas daga jing yalam ka jong ublay bat lengba ki missionary ka bi jingi la seng ya kani bat menta kala don haka ni ka ri haka jala ka jingi bat ni aingu ublay bi ki babun ki shakri ki jong ublay ki balami na kani ka shlem bat ki balai let ya ka bantre ka kam ka jong ublay hakani ka ri hakani ka jalla bat chiki weide para bangai bi ngin sekan mau ki jing duai ki bakerpang bat nga kerpat ru yepi halagi ying kisam ba pindum klet ban kan mau ya kani ka college bat ki weide ki college ka ri India ka jongi haki jing duai ki bakerpang i jong pi shwa bangine a chikman ngin IT kan ko por ki jing duai sha ublay ngin duai a tribe ublay jing yu ba peneng ngidap de jing sngungu yeme nam dai ni por me mela ai hengi bagi yo ko kan rahat ban mani baban syakri yeme kan kesngi ka bakut ka bakentang ka jame bat kum juru kesngi ka bakum ki balang ikan mau hai ki jing duai kerpang nakam da ka theological college Sunday ko kan rahat shime kan ko po bari ki benta borok ka bangin yo ko kan rahat angin mat ka jing don kat ka jing yalam ka jame bediang yingi dis ngau yingi haga kerteng ka jing ujis ko sngi duai Amen. Ki para bangait biid ngin betengi ke jing syakri ke jing ublay ngin snok tilang ban ruai ke jing ruai ke bashi spa lai penriu ke jing ruai ke bashi spa lai penriu ke ktin jong me ke bakodor kum ke ksiar balapan priang ke ktin jong me ke itenat ke ktin jong me ke babang ke badap darungam donut jonga ke pendap badadin baladep ruai ke jing ruai ngan skerpat irang bak balang jingi Mr. Peter renghang inyalam ningi ke bupuli na kakitin ke jang ublay bat ki jing duai badadin kataan sepenbut da ke jing ruai ke bakerpang ni ki khun samla jang kabalang ke jing ruai ke bag ai kerteng ke jing khot bantrei ya ka kam ublay ngan kerpat i Miss Jukibet imli Mr. Arki lengdo bad i Miss Ibadawan commence imli kin sa ai ya ke jing ruai ke bakerpang Kak tinjong mi kabakordor kum kak siyar blapen prang kak tinjong mi kaitenat kak tinjong mi kababang kabadap darangap dono jonga kapendam kan yalam kaktin kajong mi leng bakari klau benut kanilong ul obateng shine bat ki Israel kena
jor banyalam rubadon bor habaken mau kito kisngi bangashem snow babon Kajing sawa kak tin jong mi dono jong ngakapen hon sok maki bayoi koma jong me boneng hi Aban snow kak tin ka jong mi bakran pas yau bat basyon Yongan yat wir klem jing perkat Syaka diyang syaka mon Nang boten dakak tin Ngan yat bet klem keladen Haswa begin ya lek sakmat ke jong blai ke jing duai ngan penpule ke to kene ke benta na tin ke jong blai ya ke bangila ban syam ke gospel ke jong Matthews kaldong ba arpo pra kar khot bakat pra ter ter do arpo nang tana gospel ke jong Markus nong ke khanriu khot khalsan bat khanriu kam ke apostol ke nong ke benengkong khot ke pra berkumju na ke chithi ke benengkong upol apostol su Timothy Kal nong ke basau kat to kani kit khot tongin sha skor ya ktien ke jong oblai u Jesu te uda wan la kran haki uda ong la ai hanga ka bor baro habneng bat ka khandeu na mar kata kein to khi da leit no ma phi to pelong san ran ni ke ben riu baro da pen baptis ki ka kerteng ke jong kpa bat ke jong ukhon bat ke jong mesim bakhoin Hikaya ki ban sumari ki ek baro kat ki bangal hukum mapi hak miru ngangalor kat bat pi hala kasngi haduk bawai no kaperthai long ru haki to lech se kaperthai baro patu ya lap ya gospel haki benriu baro te utau banget padio pen baptis on pen im riuta bomnget on pen rem Repi dia ka bor lawan umun sim bakhoi tapi bat phin long ginong phlai nga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria badu bakut ka prathai yakine ek ru thu kum bat tu hikai tat ondang awan to men minot ha pule ha ka bakentu ha ka bahikai to minot akine ki ek to ai tilut ila de haki Bagata ka jingroy jome kene upau habaro to subar sa pangila de bat yala ka jinghikai to ben yaine haki namar mele ya kane men pen im yala de bat ikta bios ngeu yame kain to kum tong le ngeu pun naktin ga jong belai tong le jakmat ga jong belai haki jing duai ublei badukpa jong ngeu ba beneng Ngim la klem da ai ngu ya me mag dorang kat ka jo me ka jing alam ka jo me ka jing im jing iwe pe we oi ngai ngu ya me ab le be e le pala pa dingi kum ne begin don na ka ying ba kentang ka jong me wala pedeng ki babun ki prab ngai ngim yo ban wan se ba kentang ka jme ta ma sekri ya me na ma ka jing don jong ka ding je khang dam le ngai ai ngu ya me ab le be e mem sem le ino ingi trai la ba ka balang ka jong me me peli pat ingi ke kelat kum ne trai ban yo ban sakri ya me leng ba jur ki kor ki bor jur ne ke juk jing start bangi don ban ta trai ha bangi yo ban sakri kum ne ya me trai ngai skem able la ba ka ne sakri ba ka balang gal pen bet pen biang long se ke jing ker khu ki khun ku jong me ki prabangi ba don saudong jur ne put usam ba kum juk ke be se ba pe leng ba jong ke ne ke program ngai ngo ya me able be mem sem le ino ingi ba jong ka balang ka jong me Ilong kumne ko milong. O ngai ngu ria me able bi ne ko pon ngi don kumne ban sakri ya me. Kham tam ba kum ne ko sngi ka bakerpang able.
KGP Assembly kum ke Theological College Sunday ngai ngo ya me able na mar ke jing alam ko jame ba ke jing don jute ke selam ai chi kai te mo klot ka long si sia able be ka ba long ki kar khu si sia ki khun ke jong me bang I be lam si bun ke nong tre ke jong me tra bi na ke selam chi kai ki ba long ke sakri ke jong me ba ne ket ba ne ba ba pen yar to lai ki jan jong me hasla jong ke ne prathai kedua ya khmat jong me able meno ya lam ke ne ke college borok ke we dorang kat duduk kena peniyai ke jongka men mau duduk kena hikai ke jongka tuan duduk principal kena hikai baro kena tre jong ke selem ai chi kai ki khna ba pule po jongka trai ai ke nang mi trai bi nang ne sakmat ki bas ngeu ke jing khot ke jong me bikin kit ya ba ka kam ke jong me ablai na kristian la jong college jong me ablai kana yat ne sakmat lang bang ke jing lam ke jong me oi ngi dua khmat jong me ne ke por trai me tep kham bai ka e ke bang siam ke mi kan du asla jong kan prathai hong I de ban mat biang tribe e ya kan ke jingwan jong ke jing pang khlam able ka balak ta si sha la ka long ke ri ke ba e ke jong e war setelah ke jong ke prathai hi kedua e khmat jong me a long ka mon ka jong me able be e ai be do light no na kan ke jing pang be dio no ke jing kot ke jing khia ke jing sok ke jing kamen kedua e khmat jong me able kan mau ke ri ke ba e ke jong e no ke ri India kumjuk ke state Meghalaya ke jong itrai habe deban mat ene ke jing pang able hog ba bun ke khun ke jong itrai kira deban mat berikan do ene ke jing pang ke met ke jong ke kedua ya khmat jong me able e dalong kamon ke jong me ta man kenere ke trai ben pelait nak ke jing pang ke nyok nak ke jing kot ke jing kha sa sen pat able bagi sengo re me long able bom ji no e ke haki por barok jong ke jing im ke jong ke kan mau able ke long yin ke long sem ke khun ke jong me ke ben ma de siam me ne ke jing ja trai ke jing do no jo ke e ba thon ke jong ke trai du wa e khmat jame mano ino e kom kita ke long yin ke long sam able men le ban dor kat bar ke ben pen singai pen tengen ni ke able be e be ke so hon ni ke e ba ja ke long kanam ja khlem ke jing tep ke jong me au ble ke du wa e khmat jong me ne ke por ken ma gr sun shar ke e jong ke trai na long ne ke state jong e gren dia he por ko we ai me ke stat ble lor jong ke na me ke la able kom noi ban be ranti nang bagina light no na ke jing pang tribe in ha ke state bakri India hi porok ko we kan mau ke no tre jong ki bakmat du ki doktor ki nos ki police force no tre jong ke district administration no tre jong municipal bot biki we kum ki snong ki thag ne alam trai ka ti che me dor kat bat ki kum jo dengan la able be pendep la ka ram trai bakalong sa ke jing da ke singan ngi ke nong song snong hapo jong ke negeri bat ke state ba e ke jong e kedua ya khmat jong me ne ke por able men kan mau kerpang le jong ke balang ga jong me ngai ngo ya me able be ne mag jalam go jbe na ka sngi si ka sngi kedua ya khmat jong me ne lam ka trabe e per ko bor ka tadu ke no ya lam ke jong ka trabe e ma me no ai just tat ble ga jong me ke lap ya lam be upai lang jong me hakliti ka khok ba ga jing si sha ono mi no i par ke ki khun ga jong me ne ka balang trai ai ngi nang mahat ga jalam go jong me apdeng jong ke jing e apdeng go jong ke jing ele ba ngi ban mahat be kan do ka thi ga jong me ke ne lam ka thi ga jong me ka dor ka ba ngi nang ne sa khmat able ke do wa khmat jong me ne ka por tribe e men kan mau i sigri ba ngi don ha ne ka por kan mau able be ne ke jur wa bi sa yo la ma ki khun ga jong me hoi ka khubor la bo sakri o jong me lo lam pedeng jong e ai ka e baro able mi os ngau ha ne ka no phai sngi ka long ka bor ngi traki khun ka jong me lamba khubor mi os ngau lo bo sakri jong me kan long sa able be ki kar khu ngi pingin la ban mat ang jor kat ka jong me ha pedeng jong ni ki si ka e bangi don bangi im menta kan mau try na mar kata ki sakri bang sa jong e ka ne ka khlimat ai ting se na nge berhat ke jing alam ki tor kat jong do wai no jong ka tos ngeu chu do wai jing able me tep kham bang long ki ber patlat badan na badap tang jong biang sudah ngeu pas ngap ki do wai ki nong pop ba kerteng uji sung pan ke do wai ngedem ki ne paro ru amen. Pios ngau ka jing perta kam utra
siauban ay kakam utray kayay dawa kamyakit lemling korbaba Don jingkot Rai turai yanu tipik loy banji Kaperthei bat kijing skopa Kabakotang hajing suda Ladakam utrai ngikloy bantrei Yapiti on yai thesei Jingker ku kat ningiyo Tang yu play di banyaro Namar jing ulate say Bayangi on pen Asakat nung indang pen siem Jingkot ka ong tu yakit lem Kakam utray kayay dawa Kam yakit lem lingkor baba Don jingkot Rai turai yanu tipik loy banji Kaperthei bat kijing skopa Kabakotang hajing suda Ladakam utray ngikloy bantrei Yapiti on yai thesei Jingkot long yapianga Bangin ay jingray menta Bangin ino kakamperthei Banyatlay kakam ublay Para banget tu berkarpa Yakani kajing shisha Kapor lamdan tungin hati Kamu try de jong pi Don jingkot Rai turai yanu tipik loy banji Kaperthei bat kijing skopa Kabakotang hajing suda Ladakam utray ngikloy bantrei Yapiti on yai thesei Don jingkot Ublay un kurkuingi lengba kajing syak skor kajing kajing pule kaktin kajing ublay bat kumju rungba kajing ruai kabadoni katu kubor kabanganget mangi kim kinong skap ngilayo kajing kurku lengba kajing skap kajing syak skor yaka hakani ko por par banget biit ngilapoi si kabanta kabangini ok sngono ya kajing yaslak bade kajing kren kabakerpang hakani kasngi kabayday bagani ka theological Sunday kum gabalang ngidon padang jungi I Reverend J.M. Pasa. Ilong uway na kinong hikay, haka John Roberts Theological College. Ni penpao ikajing sngungo yay pastor ibalapalat por, bat penkongo iladi haka jing kerpat jong kabalang, banya don rengkat bat ni haka ni kajing manisya kriblay lang bagani online service. Pastor Pasa, idon haka jing hikay hangte John Roberts ba kajuk kupor, idon ru ya kaban pendep, ya ka doctoral studies kajong Ni penpao kajing sngungo yu blay bau say yu nu syakri bat kumjuru ikijing duai kum kabalang bau blay nang don rukat badi pastor bat kumju ye kajing syakri kajing bat kamtam
ya ke doctoral study ke PhD ke ba idang day ya ke ban pendep hari ni ki por ki benai ki snem ki banwan ublai kurku ilu jong syakri baru ublai unyai kren yengi hakini ke jamit lengba jong usyakri hakini ko por ngini ok sono ya ke jingkren rengbai Reverend JM Pasa. Ai kubli pi baro haka kerteng ka ba im ka bodon bortam jong utrai badonong penimbe e jongi uji sukres ngasengu bat sengu buram ya ka komiti balang jong ka balang nong thmai kabelai kani ka lat bani shimbentah kani ka sengi ka bekerpang ya ka bala penbej ya ka kum ka Theological College Sunday haka bekum kani ka sengi para bangit be Nis ngawday ban kan mau kerpang nagabenta jong ka John Roberts Theological College kabalong ka Shlem Puli Theology jong ka balang jongi hari khasi jaintia bat hoot hagi jela jong North East India barok kaway kabal penmi shibon ki nong trei ki jong utrai ki badlon hai keleng ki jaka hagi ni kisngi ban trei ya ka kam ka jong u Kajing kerpat kalong bapin ngobhai ya kaban kan mau kerpang ya kani ka college hakijing duai jong pi ba ublay nang isnay ya kaban kerku ya ka nadu principal kinong hikai kinong trei barok ki badan nang tei ki kana puli ba ublay un isnay hakabakum kani ka por kabang yai lengba hapdeng jong kini ki art ligi snem ki baladam ki para bangit bait ni im hagi por ki ba shisha ki por ki bajenjar ki por ki badu jing kermen bat kum magani ka por ngakwa namar kata bangi ngini aphai hagani ka janmit hagajing jarjar jo kani ka por shu ublay jongi ubodon bor baro daga jingdem bat daga jing ko ngu hau ba ublay udon helaga jong ka plan naga benta jing im jongi wei pei wei baro Wei unong rep, ulakum penja ya ka bajikti kat ba udang trekam hapo jang kesem jong u. Kani ka baje kadai ka belaai u, da ka kurim ka jong u, syabakan klat na kani ka perthai. Nambar kata kani ka baje ka don ka jingedai ka bajan bahabat u. Hadien ba ula persyang banwat lakham slem. Uni unong rep ubala temen ke kerta ulat haj namar shem la shem ya kata ka baje. Hendrai shem do jeng kermen ulukot iki kena ke bedeng elek kai ha kata ka madan ban yarap ban penwat ya kata ka baje da ka bekular bekat uno bayo ya kata ka baje un ai khusnam. Kumta kita ki kena beran kilemi nang ta kilai sedang baniwat ya kata ka baje. Hendrai wat hadien slem Bakilayawat kim shem layo ya kata ka baje. Bat bon na kita ki kena kilelit pai no syalaki yeng kisem jongki. Utau nong rep ru ubapeli uladok jeng kermen. Bat amar kata wile ino ban wat ya kata ka baje. Ka baje keti ka ba iet ke jong u. Ka bala ai da ka kurim ka ba iet ke jong u ka bala klat na kani ka pertai. Hendrai kendit kat ba udang khang ya ka jing khang. Lawan weu kena bat ula kerpat wa un persyang banwat biang ya kata ka baje unong rep ula sengau tenat ya kata bat ula kongo bat ula pha eu tau kena sia kata ka sem banwat ya kata ka baje hadien kendiat por uni kena ulawan pai bat kata ka baje ka keti jong u uni temen ula lengok Kumno pila yo ya ka ba ula keli. Uni kena ula jubab. Uang ala persyang ban sengap ya ka jingpa jong ka baje. Bat ha ka jing kenja jong ka por bat ngala sengap jar. Ngala yo sengau ya ka jingpa jong ka. Bat ngala syam ya ka. Unong rep ula kemen sikat day. Bat ula ai kusnam ya utau kena. Ki para bangit bait Day hagijing jarjar jong kapor. Ngiya ban ye shem
ya ki ki ba koridor tam ha ka jing im ni im ha ki por ki jing ki win ni im ha ki por jong ki jing klumar ni im ha ki por jong ka jing do jing kermen namar ka jing wan jong ka ni ka klam covid-19 bat bon ba ha ki ni ki sngi ki briu ki don ha ki yeng jong ki don hap deng ki jing syayong kai ka banja syakmat nang ni ki nong bela ki ba iet ki jongi ki ba dei ban trei ki kam jong ki don hap deng ki jing jenjar namar ki jing yeshem juga jing im jong ki ka jing ban juga jing duk bat ka jing tangan bat ki don shibun ki bakum kita ha ka ni ka por le se ha ka jing jar juga ni ka por ki ba do jing kermen bat le se kum ki banget hau blai bon sin ni keli ya ka ni ka jing keli shano ublai udon balai yok sngau yangi balai usngap jar u Elijah haki kitab sim ka banengkong kalong bakat khandai ka dekot ka bakat ar ulay shem badu blay ang ka ktien ka jong blay haka jing sawa ka bajai om hapdeng ki jing kiwin jong ka eryong om hapdeng ki jing knyo jumai Elijah ulay sngau ya ka sur ka jong blay bad shem badu blay haka jing jar unong ruai sam haka sam ka baar puar ukeli ya utrai uong kumne balay ablay mela ino yanga kasam ka bakat lai koong balay utrai ulay ino bat kelat yangi bon ba nangi ngi keli ya ki jing keli hapdeng ka bakum ka ni ka por ka bajanjar balay ublay ula ino yangi hato yok sngau mo ya ki jing duai ki jongi ki bang yai duai hato ublay udon ne em balay usngap jar para bangit bait ki para mensim ba koridor ublay uim ublay ujubab ya ki jing duai jongi bade ki jing kerpat jongi tang ba hateng ki don ki por ba usngap jar kum ki bangit don ki por ngila kum do jingkerman ngilawat ika khamat ka jong utrai hapdeng ki jing bat ki jing syapting rengi ipen ban ye ki jing jinjar ki bawan lan syap yangi don ki para bangit bon ba kini ki sngi ki pelong ye ki jing seng duai ha ki ying jong ki banwat ika khamat utrai khot ya phi ba phin nang yai duai namar ka por jong utrai kalong shisha ka por ka badiang hun hoi ni la ban yai leng ba shipor ye ki jing leng a ki jing pisa ki jing jinjar ba ki jing do jing kermen ha ki jing im jongi ringi don ya ka khubor ka ba ba ublay udon ban ai ka bible ka yatho yangi syapang ka jing im jong weu syakri ubarat ba jong ublay ubakerteng ujub don kat ujub ubri ubas ngau thok khamba ya ka jing sap jar ka jong ublay haki jing jinjar jong ula khat kerpat ya ublay ula yam pai dot not bad ula dem kosio khamat jong ublay upan ya ka jubab na ublay bad uyai wat ya ka khamat ka jong habang ipuli ya ka kitab ujub naduk kelenong ka baningkong haduk lai punyo ujub ulama di jing ketang ulama di jing shitom ulama di jing pang ulama di jing do jing kermen jong jing em lakhat kerpat ya ublay hendrai ublay ulas ngapjar lese kom ki kristan habang yait leng bai ka ni ka por ka badum ka por ka ba kapor ka ba janjar kapor ka ba do jing kermen ka ba sedang na do mencam snem hado unu snem ngis ngau do jing kermen bat don ru ki por lesi ki bangi ong balay ublay usngap jar ayungin le haka bakum ka ni kapor ki para bangit bait don ki ki bangi laban yo jing hikai nagaktien ka jong ublay bat nagajing im jong syakri ublay ujub don sautali ki bangakwa ban bu hakani kapor kabaningkong ka self examination lani ka jing yit yalade
Kasih si kinong korin ka benengkong nong ka bakat way ka dukot ka ba arpu pra ka ong. Bangi day ban yet yalade. Hakal nong ka bakat way ka dukot ka ba arpu ka nong ka bakat lay ka dukot ka ba san ka ong yalade to yet pi la pi long na em haka jinget. Le singin sedang da ka ba keli yalade nengkong. Hato ka don mo ka ka banga don kam ya ka ban penbek bat ublay. Kadon mo ke ka mga don kamban pla ya ki pop jonga ki banga jubori yo blay ha ki por ki balalet no baro dei ka por bangin yit iladi ban pen thama ya ka jing em jongi ban pla ya ki pop jongi pat bakata kan long ka jing tikana ba om don ru em ka ba penwit yangi ban yos ngo ya ka sur ka jong blay Ken mau ki para bangit bayit. Haka jing duay ba jar jongi. Ublay, uyos ngo, usyash kor, pad ujubab ki jing duay jongi. Kesam ka ba henri-henriw ka dekot ka bakat prakong. Ladalay nyaw, ya ki jing bom hok halaga do'not. Utray unam sngaw. Ladalay nyaw, ya ki jing bom hok halaga do'not. Utray unam sngaw. Ka New Living Translation kaong ladangam playa lagi pop haka donot jonga utray unam sngaw yanga kani kadon kam para bangit bait ya kajing kmi ka bajaliw ka jongi haka jing day jong ka jing im jongi bat utaw bakot yangi ublay ken kadi ka por ka ba mga bat mangingin kali ya kani ka jing kali Hato don mo, ka bakang lat yang na kabayos ngaw ya kasur ka jong ublay, hagabakom ka ni kapor. Hato ka don kam mo yang bangan pai jeliw, hagadon nut ka jong bangan diman playa ladi, ya ki pop ki banga jule, bat ban pan map na ublay. Ki para bangit bait, kam don kanu, kabakang lat yang na kabapan map, ya ki jingle palat jongi. Kamdon kanu ka jing penrem habang ipla ya ki pop jongi rei ka don ken ka jing isen ka shiti banengkong ka jong uyones kalong banengkong ka dekot bakandai ka ong ladang ipla ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat bahok ban map ya ki pop jongi bat ban penko yangi na ki jing bom hok baro ha ki jing jenjar jong ka por Ublay, ukuloy ban sngap, ya kijing pala kijongi. Kabadon kam yang ihi kabakum ka ni kapor, kalong bangin yit yaladi. Bat nga don ka jing kermen ba ka jingit ka baskem. Ba ublay un penpaw ya ka jubab ka jong u, hakaya kabadyang hun ka jong u. Kabaar kalong, bangiday ban pediang ya ka jing kraw ka jong ublay. To accept the greatness of God. Para bangit bait, kamdon kanu ka bakanglat ya ublay ban jubab ya kijing duay jongi. A.W. Tozer hakakot kabo ay kerteng the knowledge of the holy. Uang kamdon kanu ka bor hakabeneng lani ka pertay kabalaman penwit lani ban penbor lani ban penkut ya ka bor ka jong ublay. Ula ban le ya ki hakajing kwa bat kamon ka jong u. Menta bat shadow bom jukut. Kumujub mangiring idon ya kajing it. Ngidon ya kajing jit. Ban pediang ya kajing kraubor ki jong ublay. Lani ban kentat ya ka. Kakurim ka jong ujub habangi puli ka kitab Job. Habakalayo ya kajing shitom. Ya kajing do jing kermen. Ya kajing do no jong ujub ya ki baro ha kajing im jong u. Kalau keli kan ikajing keli. Balay mem kentat no yo blay. Bat yap no. Balay mem kentat no yo blay. Bat yap no. Kitab Job kabaar kadekot kabakandai. Hakajakaban sngap yaka ujub ulajit ya ublay banlong ublay. Hakal nong kabaar kadekot bashipo jong kitab Job. Ula keli kan ika jing keli uang balengin priang naga kti jong ublay ya kababha
Tingin om priang ya ka basniu. Kajing priang ya kajing kraubor kajong ublay kamot. Kajing syanya kajong yahublay. Daka bekermen bo ublay udon ka bor. Halor ki ay baro. Bat nga don kajinget ka baskem. Ba ublay udon ka bor. Wat halor ka ni ka klam COVID-19. Ujob. Hakal nong ka bakhatlay ka dukot asan. Uloong. Ikidikikintin. La upenyap yang penban ngan ap yau. Ka English Standard Version ka ai ya ka jing batay ka ong la upenyap yang penban ngan kermen hau. Kamdon kano ka bajia ka jing im ka jong job lani ka jing im jongi klem ka jing tip ka jong ublay. Klem ka jing temu ka jong ublay. Kumbangi pulih hakil nong ki basya khamat hakani ka kitab Job. Ublay ula tip biang ya ki ai ki ban saja ha ka jing im ka jong Job. Ha ka jing sisya. La ailat yu soitan ban le ya ki ai ki basniu ha ka jing im jong u. Daga kedian jong ublay ka pen kan mau yang i ka ong. Ublay ula don rengkat padu Job. Hapdeng kita ki ai baro. Nga puli ka ni ka jing tho ka basngaw tenat ka ba ongkum ni ka tien pareng. God never sent us into a situation alone. God goes before us. He stands beside us. He walks behind us. Whatever situation we have right now, be confident. God is with you. Ublay unampa ingi hakano ka jinglong jaga jing im jongi marway. Uyat hakmat jongi. Udon hasenda jongi. Hakano ka benta jaga jing im jongi. Udon batngi menta. Snows kem. Ublay udon bat pi. Kajing don rengkat kajong ublay kalong ru bangin kan mau baba yat ya kan ikapor ka ba ablay ki para bangit ba baka day yangi bangin sumar ya lade katkum ki kendon baki jing penyat ki baka sorkar ka ai nganget ba ublay ru udon ikaplan kajing im jongi bangi de ban sumar ya lade ha kata kajing yat rengkat kajongi ba ublay bangin le ya ki kat kum ki jing don kam daga ba petru ba ublay udon rengkat bat ngi hangno habangi lej kamat ka balai kalong bangin sautu ba ka jing jarjar ka jong ublay ka don ka jing ide ka bajan bat ngi to comprehend that the silence of God is intimacy. Kajing scripture kajong ublay, kalong kadak ba ublay usyanya yangi. Ka gospel u Yohanes kayatho yangi, siapang uparlok jong u Jisu u Lazarus. Lembat ka Mary bat ka Martha. Ngiken mau hadian ba u Jisu, ula yosngaw bat tip u Lazarus ula shitom. Hakajaka ka ba unlek beran-beran. U Jisu ula jet bansa sa arsni. Lani laong kiwikin tien, ujisu ula pentut sa arsi. Gospel Yohanes kelong bakhatway gedekot banriyo. Bat syua ba ujisu unpoy habetani, kakubor kalawan bau Lazarus ula khalat na kani kapartay. Ki para bangat bait, nagabenta ka Mary bat ka Martha. Kani ka jingle ka jong ujisu, kalong ka dak jong ka jing bom suit nyaw. Kalong ka dak jong ka jing ino aben. Kalau kadak jong kejing bom saleha ya uparlok ubait jong u Lazarus lani ka jing im jong kamari bat ka Martha. Kadi kapor ka badon kam tam yaki ban yarap yaki ha kapor ka bukum kani kajing ka jong ni ulo ubadum ka jing im jong ki don kam ya ka jing don ka jong Jisu hendrai Jisu upen slam ban wan syaki. Ki para bangit bait ha ka jing jarjar jong kapor. Jisu mangi lembat ke Mary ke Martha lering kam jan yangi haka jing day ke bat thamai bat ublay bat ban sngow thu ya ka jing kraubor ka jong kektien ka jong ublay ka yatho yangi wat hadien saus ngi bo Lazarus ula khalat na kanika perthai
Jisu ula pen mi pat ya u no lom jim tep ban pen I ya ka jing krau ka jong ublay. Ka jing skapjar kadon kador. Pa ublay un pen I ya ka jing krau bor ka jong u. Ladang isyanya au. Wat hateng-hateng. I kumba ka por ka ladir. Ngidon ka jing do jing kermen. Habang iyat lang bay ka ni kapor ka ba sisya ka jing imjongi. Ndre ublay ha kapor ka ba diang hun ka jong u. Upen pao. Ya ka bor jong u. Ya ka tala ya thu ka ktien jong ublay. Ki ba bon ki bantah. Ya ka jing pen pao jong ka bor jong ublay. Hapdeng ki jing do jing kermen jong ki beriu. Bangadon ka jing ngit ka ba skem para bangit ba it. Ma ublay udon pan pen pao ya ka bor jong uru. Hapdeng ka ni kapor ka ba dum ka ba jinjar. Ka ba ngiyat lang ba ka jing imjongi. Hakajing iit para bangit biit. Kajing skapjar. Kadai kadak jang kajing aday. Kabajan madublay. Nakabenta jang ujop. Kajing skapjar kajang ublay. Kadai kajing jeliw jang kajing aday kajang ublay pad ujop. Haba usoy tahan ulawan siya ublay. Haka kitab Job belenong beningkong kadikot kabakra. Kadikot ka ba pra? Ublay ulong. Melakmi tu yaw syakri jong au Job. Naba omdon ubakat mau ka kendau ubriu ubajanay bat ubabet bat ubasyepting yaw ublay bat ubakyar na kabasniw. Ublay ulajit yaw Job. Bat ngangit ulajit yang abat yapi. Namarusyanya yangi. Bangila ban yad leng ba ya kani ka por ka ba ban jam siya siliang ya kani ka por ka ba da ka jing syanya ka jongi how blay kamat ka basaw bat ka bakaddo bangin yaya keren padu blay to continue in talking with God. Let's see kalaban long ki para bangit bait tang namar ba ublay usngap jar kamut yang ibangin artatien tang ma ublay usngap jar kamut yang ibangin nam duay syo kamut yang haba ublay jubab igijing duay jongi lani usngap jar bakum kani kapor kadai ka license yang bangin usngap jar lale lendet no no 14 layo ban kran ikat tu kani ki parlok Kristan ki jongi ki para samla Kristan jongi ki baong ya kani bakilat haj banduai namar ba ublay jubab ya ki jing duai jongki hakapor ka baki ki kwa dan ki Kristan ki baduai bakwa ya ki bakin jano aga jing im jongki bat baki haj banduai kim treshu banduai namar baki ta ki baki duai kim wanja Dari don pat ki Kristan ki biyay duay. Bat yay siya skor ya sur ka jong ublay. Ba ublay upan pao ya ka jubab jong u. Hakaya ka badiang hun ka jong u. Kadon ka way ka riu temen. Haba ka let siyang jeseng ka way kisngi. Kalong ka riu temen. Kabaduna ka jing nang jing stat. Kalong ka riu temen kabaduk. Kabasyong kampaji na kasnong. Habakalit jiseng gaway kasngi kalasyong bansngap ya kataga sermon jong pastor. But pastor lebo ya kabenta jong kajingkren. Na katu kabenta kabaong ladapidon kajinget kat isembay terso. Toong ya kinikilum long balarat di kindako ngo yapi. Nadap kataga sermon kani katamban kalalit siyeng. Kalau syong hayeng bat kala perkat, ya kata kajing keren. Kayo kamat jong ka badon uwe ulum uberit. Bat haka tegemit shwa baka. Kan tiak kala duai kaong atrai ladami yo ya kajinget jonga kabadon kat isembay terso lane kamhe ya itai sembay terso. Torat no yaw ni ulumrit ubadon hajan jong kani gayeng jonga. Kalakut kita kajing duai kalat hiya. Men step kalapli kajing kang ban pek yu tau lom.
udang don hiyang ta. Kaya duai biang kita kajing duai. Haka taka step pada kata kamit. Ndaman step kayo ibu tu lom udon hiyang ta. Sipau tali kisnem para bangit bait. Kalau duai ya kajuk kajing duai ta kajingit. Pada kisnem ka sipau kalau wan ka skim na ka sorkar. Nakabenta kata ka sinong ban sinama dan football. Lawan ki JCB. Batangkat tu kan dikenta. Utau lumrit ubadana khamat jo kaying jongka don show. Kaya ka bangambot ban ong kalong. Baki jing duai ki traikam para banget ki kamba ki traikam ladang iyai duai bat ngiyai syania ha kabor ka jong ublay. Unong ruai sam uyathu syapang ka jing yam jong usyo ublay. Udebet uong kumne ha ka sam ka baar puar ka dekhot ka baar. Au ublay ngala kaang mensengi nrei mempen sengo. Men met ru bat ngam ngapjar. Hagaktian pareng kong, oh my God, I cry by day, but you do not answer. And by night, but I find no rest. Job hagajing im jong ulay duay, uyay keren, but ublay ban yo ya kajubab. Hakikitab Job sisya ublay ulas ngapjar. Ulas ngapjar. Naduk ka nong baningkong haduk lay pinyo ngiyo I kajing ngapjar ka jong ublay. Ndai ka nong balay pupra ublay ula jubab ka sian ka baningkong yo Job. Hakal nong balay pupra ka dekot ka basaw ong kani kajing keli yo Job. Meladon hae habang ala sing nong rim ya ka kendo. Toyot ho lada menang ya kajing syampang. Haka kitab Job kalau nong balay pupra ter haba ublay lo jubab ikijing duay jong ujob. Kaktian ka jong ublay kay tho ublay lo kerkuyu. Kalau nong basaw puar ka dekot ba sipo kay tho kong badu try ula ay ha ujob arsya ya ka ba udan menswa. Ngangit para bangit bait babang yat lang ba ngiladon sibon kijing do kibangi di bando hapdeng jong ri ka klam COVID-19. Kibado no ikijing tray ikijing ta jongi kibado no ikikam kijam jongi kibado no ikiba kibathon ki jongi kijing sosi kibabon kiba one land shop ki long yeng long sem jongi re ublay wong bagapor jong u kadon ba unju bab ban nga ngait kan long kumta naga bentajing im jong gitu barok kibasya ikini kijing kiba adukan ne kan ne nya ango yo ublay baki dondro kibriu kibiyo snow ya kan ikijing duai Kibiyay duay yo ublay, bat kibayo sngoro ikan ikajing duay jong ki para beriu ki badan saudong jong ki bami na lagi jong ki yingkisam jong ki ban yarap lem yakin ki mensim ki bakordo yakin ki beriu ki bait hakijing don kam jong ki. Namar ki long ki beriu ki baduay bat ki pendon kam ikajing duay hakikam jong ki dakajing it ki bakerja kerstan ka bau Yesus Kristus ulakot yangi. Ublay udon ka bor para bangit bait halor ki ay baro. Uyok sngow yi ka jing yam ka jong ujob nganget uyok sngow yi ka jing yam ka jong yi. But ha ka jing shania ngin up kermen ha ublay ba ublay unjubab yi ka jing duay jong yi. Ublay ya kitab Isaya kal nong ka ba saw po ka dekot ka balay fuy ong. Nre kita ki ba up yo try. Kin pentamay bor. Nganget ba kajing up kajing yo try. Kan long kajing pentamay bor yangi habang ilayat lang ba ya kani kajing kabashir kay. Ublay ulong ubakraw, ublay usngaw yi kajing kerpat jongi. Usrap yi kajing duay jongi. Hoot ngamla banlen kidon ki por kiba usrap jar. Kata kajing skap jar kajing ublay. Kadai bau it badu syania yangi badu kwa bangin yeng naga bentajong u haka jaka ka bangin idon ban le naga bentajong ublay udon ka bor halor ki baro lada udon ban penjai-jai ya ke eryong udon ka bor ban penjai-jai ya kan ke eryong ka badon naga jing imjongi nginam do jing kermen nginam snow shepting nginam snow syayong Manginkan mau bau kenrat, udon hatrai jong ka ling jong ka jing im jongi. Kade yang i bangin lek ban kersiu ya unam ino yang i. Inom syep tiang para bangit bayit. Namaru belay udon na senda jongi. Kawai ka kena,
Kelaya ya kekali bula syong pa sendak jongka. Kelaya ya kata kesurok. Kat badang ya cikmat kajing sungutunat jongka taga jingnya ya taga kali bat kemariang ke badon saudong. Bat kat badang ya cikmat kendit-kendit ke eryong ke bajur kalawan kajing dum kaletap. Kat banang jur kata kajing dum kajing jur jong slap kajing jur jong kata ke eryong. Kan ni kena akal pech ukpa ka ong pa ngini lek kumnung ini sange no. Ong pa ya cekmat. Kat baginang ya pedeng kita ka jingdum, ka jingbe jo kita ka eryong bad uslap. Adan sibon teliki kali ke belaya kunno ban pai sedin. Kala pai ukpa ka ong papa hatong ini sange no. Lan ngini kunno kum kini ki ki beriu. Ukpa ong ya cekmat. Bat kat baginang ya cekmat kum ta kendit-kendit. Kalawan ke jing syai, kendit-kendit ke eryong kala jano, kendit-kendit uslap ula jano, bat kilayu i kamariang ka babahasa sisin pat, ya kala ka babe sengutenan, ya ke jing jano jang uslap. Para bangit biit ni don ya ublay wa komuni. Pedeng ke jing ya lenti ka badum, ka badon sisya ke jing ki basyirkay ka jing imjongi, ka bangiman agani ka por. Ublay udon na senda jongi banong ya cekmat na mga don rekat batpi. Pinom syepting. Aba pile ya kono-kono kababha. Aba pile ya kono-kono kabadon kam. Pin ya cekmat pinom syepting. Naban nga don na senda jongpi. Hapdeng kijing syepting bagijing syayong bagijing do jing kermen. Utrayo kular yangi. Baundan na senda jongi. Ka kitab Deuteronomy kalnong kabalay huway kadekot kabapra kaong. Namar utray daladehi ulalek haswa jong me. Un long ringkat bat me. Un om ino ya me. Lanikan tait no ya me. Wat syep tieng ti. Lem ni wat kau et. Ke gospel umat hayas long arbu pradekot arpau jisu uang. Ngan long ringkat bat pi. Haduk kesngi. Bat haduk kabawai no. Jong kepertei. Ublay ungkar ku nagabentakan ni ka jingis lok ka balingkon. Hapdeng ka por ka ba ka bangiyay ling bajo ka ni ka klam ka ba syirkay para bangit bayit. Nginyay kan mau ba ublay udon rengkat bat ngi. Nginyay kot kerpat iu namar ba usyan ya ayangi uit yangi. Nginyay sengautuk ba ka jing jar-jar ka dong ublay. Kadon ka jing eday ka ba jan bat ngi. Bat ngi pediang yi ka jing kraw ka jong ublay. Bat ngin yit ilade kam tam ning kong hakaban pentamai ka jing im jongi haka jing ide bat ublay nagabenta ka buram jongu. Amen. Ublay un kurku ingi lingba ka jing syak skor ka jingi ya ka jing kran lingba i pastor. Ko mangalong ublay un kurku ya lu jong syakri ya ka yeng kasam ka jong ibat ya ka ministry ka jing i ublay unang pensyat bor ya i bat nang kersan bor ya i haka jing tray ba ka jing syakri ka jing i ya ka kam ka jong ukenran. Ki para bangait bi aling ini pai shublay haki jing duai sipor ngine duai. Kenrat babhangi aingu yeme nakan bingit ko por ka ba malapen yo hangi. Lengba ka ni ko online ya ka bangin yo ya ka ban mani ba ban syakri yeme. Haka ni ka sngi ka bakut bagantang. Ni aingu yeme nakam tagi benta barok ka bangil yo diang lengba ka ni ka jing mani ka jing syakri tumi. Kijing ruai, kijing ero ime. Kijing syak skor ka ketin, kijing duai. Bat kam kerpang, ya ka kubo na ka ketin kijong me. Ni duai ko kenrat buha, meni isne banai, bikini ki borok, ki bangi isngau ngila syak skor, ki ba me keren neng ba, jongki. Kini ya syong ya isa, haga do nuhut pada kijing im kujongi. Ban penroi, ban pensan ya kijinget kujongi. Ban penklan, ya kijinget kijing syakri kijingi hame ko kenrat. Bat bandang penstan yang ibangin nang lawan sengau tu ko kenran. Kam tama ka kam jong ka jing yalap bat ka jing syarai ya ka balang. Ngewan ya ka banbu ka jing duai ki ba kerpang ru kenran na kam ta ki islam ki ba ai ki jing hikai nim ta ki syakri ki jong me. La ka long ki pastor, la ka long ki missionary ba no. Try ngi duai na kam ta jong ki kini ki bangi don ha ka ni ka ri ka jing ibat ki ba don ha ka jela ka jing ibat ki ba don na ka ri ba keleng sat lak berthai. Kenrat ba bahalang bau mensim jong me. Di snai ka ban tray ko kenrat. Balang ba ki islam ki syakri ki jong me. Kinang lak ban mi ko kenrat.
ya ka bantrei pendep ya ka kam jong me kurkui kini ki Islam habaki pentrei ka kam bat ki pendep ya kini ka benta kin mat ya ka jing dorkat ka jong me kin mat ya ka jing pensat bor ka jong me kin nong hikai kin nong trei hapo jong ki kin mat ya ka jing alam ka jing sumar super ka jong me wat apedeng jong ka jing long jing man jong ka ni ka perthai kum ni ku kenran sai sen ni ai ngo emen ka benta ki barok ki bengilayo leng ba ki ku por kenrat babha ka burom bat ka jingu ngi ai sheme pediang yengi batus ngau yengi haka kerteng ke jengu Jesus ki duai amen par banget bi kum tu ngi lapoi sebawai jong ni kopor bat ngi ai ku blaya barok ki ngi shim benta ki balaya don benta ka ni ka program u blayon kurku ye pi we lengba ka jing ye shim benta ka jong pi bat u blayon nang yai pendon kam ye pi hagi singi ki po barok nuwan u blayon kurkuru ye kini ki kun samla bat ye kini ki para banget ki balaya don benta ka ban penbit penbiang ya ka ni ka online service u blayon nang kurku ki na ka po sa kopor ki yai 3 minute ban yai penbiang penbit ya ka ni ka online service u blay unang yai don rekat bat nang yai yalam yaki ha ka ni ka por nginia penwai no da ka bangini snok tilang ban rai ka jing rai ka ban riu spa lai pusau ka jing rai ka ban riu spa lai pusau try pelat da ka bakurku Try pelada kabakurku ai ka jeng sok haporu nakamana gospel jong me angin bam da kabangu to pendap ka dono jongi da ka jings ngau bananeng tingin ya roya me junom bat ki angel khod boneng tungin riwai tungin yaro ya uko pa baru kon ya umen sim rujunong haleluya amen Hagani ko por sa hisin ngimla klam da ai ku blay pat ya piru kinong pet kinong snap ya kani ko online service u blay nong kurku ya pi bat kabalang kanang yai one shapi leng ba ki online service hakini ki singi u blay ki banang ya ter bat gida kerpat rit ya pi ki para banget bi bat ki weide sngu ba ban snok tilang leng ba ki online service ka ba kabalang presbyterian nong thamai kawan ra shapi man la ka sngi u blay hakani ko por ngin yo no ye ka jingkurku penwai kajing ai kajing Jesus bau trai kajing kajing ublay ku pa lemba kajing slok kajing mensi mu bukut kini kajing kurku mami na kajing long lai we ublay kinyai long rengkat hot bala kajing kabalang hot kerpang bat ki shlem jong kajing hikai ban pentibet yaki syakri ki jong me ki badan ka negeri bat kaleng satla ka perthai kumju naduk menta bachi ki ata ki bobom jukutru amen